ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta ban peteng ye ka jing rakhe ye ka jing dap san post nem jong ka jalla Meghalaya ka office jong block development officer ka Mauthat Raishan CNRD block harengkat ka jing etrelang bat ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ka balong ka society badai pet ye ka jing pentrekam ye ka National Rural Livelihood Mission ha ka jalla Meghalaya kala penlong ye ka self help group mela bat ka jing ai jing sumar a hamadan ye lek ka jong ka Saint Joseph Higher Secondary School ka badan hakasnong nong kasen ha kabau menteri badai pet ya katanat water resources ke Sorkar Jilla uba HB Nongse ulalong ke Mukongsan harengkat ka jingedan lang ru jong additional deputy commissioner ke West Khasi Hills District uba HK Thabat additional deputy commissioner badai pet ya ke Mairang Civil Subdivision uba A Nongbri block development officer ke Mauthat Raishan Community and Rural Development Block uba WB Marbanyang ke state project manager jong ke National Rural Livelihood Mission Meghalaya ke Kong M Karmalki ki officer jong kitrat sarkar bapher ki branch manager jong ki bang bapher ki rangba ashnong gathan bat ki dikhot jong ki self help group bat ki village organization ki bahap hapo ka Mauthat Raishan Community and Rural Development Block ngaju perkhat ia kini ki SSG ki jongi ia kepala slam ngilasnai ia kini ki SSG bat ngiim hakabaning kong bang isna ngisngo kumba kasyong shit ki yai ki kam ki jam hendai tang kat to kat ne pede kapra kapai kapra kadon kajing ya tresniu iwei ya iwei kane gede kajing im khasi kejongi bar kajing perkhat ro ladangi thau kita ki SSG ki perkhat batang la thau kane ka group ka sarkar kan ai kata kajing rap buk syaki ban suyo ban im pahu pahai no kumne tang suduna kajing yo la khe ban ya pai ban ya sange no banum ya poi meeting su kumta tertel bat kajing ya trash new iwei ka judon habaro ka SSG jong ki kasi kejongi dia kan po ngasngo ban ai mang sim ya pi lada pisngo ya hap wen ya ka to ka jing sngo ya tharai sniu iwei wen dei ban long ka bai ya sha bat persang bani ai jingmut ban ya trelang kenang bakan kiu kane ka SSG kejopi kumba pila lek ban register ia kane ka SSG keng kan nong kanti ke jonga ke jompi tresitom bat wat kilat kilinti gumno ban penkiu ia ki SSG ke jompi hala ke jong ki plan pidon hala ke jong ki skim ba per pilia plan te hangne na subnong ba ka sarkar India kaplan jong kane ka sarkar India ban from ya kine ki SSG kadon ka skim ka ba hapa ka sarkar India namanta kine ki SSG ki jongpi dela jong ba kumba kine ki skim MG NRGS kito kilalong direct funding balek nakablok kilek sya ki VEC jong kisnong ban pentrekam ya kono skim kumta terter te hangneru kine ki SSG ki jongi ngong wat num rit mensim kapisa ka behe bat ka babuntam kadon ha kane ka group ka babisna mafi ya ka sarkar India kalau ai ya ka skim ha ka self help group but ninsa modify kat to kat ne ki jin penbaik ba khnang ba
kanek skim ka ba buntam ka bisa po sarkar dia kanek ka pansat tiraj kani nila ban modify yang ka SSG ke jongi bat kanek skim ro kala banwan direct siapa ki SSG ke jongpi wat ero rate mensim ngin persyang ban modify ba pipila ban yo kumbayo kini ki MEREGS ban pentrai da kisinong da biji isi ke jongpi bat kan don ru kapor ya pi ki SSG pin sa yo ya galat ke kabu na kan ke skim ban pendon kam hapo ke sep hap grup ke jongpi demata hangi ngas ban ya wer ban ya khot ya pi kito kibala sedang ban ya sane kajing ya trekam jong ke SSG ngakan tu ya pi tu ya im jemut biang menta tresitam lom biang ya komiti penbet penbiang ya jing duna baro long ke bayasa ajimut pen ke im ya ka bat kan don kapor ba lada pi penduno ya kene ke SSG lada kine kiskim kin trekam lengba jong pi pim sa benut bat ki wegla nang ya sakmat kane jong pi kadalakot no kane ka registration jong pi pinless dang thamai kan long ka babat por ye ki baro dengan dak kentu jor ya pi ki servo group ha ka motorasan blok hi baro ko we late jang ne saki group ku jong pi pensuto bakane ka don ka chance na banta ba pinyo ya kilat kilinti kumno pinyo jimantoy lengma kan ka skim hakisep have group ke jongpi kani ka jingthrang ka jongi bangin khop ya pi bangin don ka jing ya kendo lang jong gisal ha groups boro ngimra ban shu khop lani bangin shu khop tang ya pi gisal ha groups bangin ya kendo mat ngin ya kan mat pi gisal ha groups hendrai ngihap banya klub lang lani ngihap banya ya klelang bat ki wei ki programs ki ba per hagani kasni te kamdei tang kata ka jing ya kendolang jong ki self help groups members hendai ka dairu kata ka health camp mo ka ba kandon nakaliang jong tanat ka kot ka kya kindon ki doctors kiban yarap ya pi ki self group members ki ba poise kene jingalang ba pinyo ki medical check up ki ba per but kumjoro bandan kata ka COVID-19 vaccination drive lara ki don ki members ki self group members lani ki kino ki ba kwa banai COVID vaccination te kata kadai kabangi klub lang bat kani ka program SSG mala kom halkam bat sakawai ro ngihap ban ya klub lang bat kawai par ka program ka boong ka financial literacy camp mo te hagani ka sngi ngindon ki jing ki awareness program nakaliang jong ki banks magin IAP ki bataya pi spang ki banking services nani ki kita ki jingtrekam jong ka bank ki ba per ki products ki badon hapo bank ki ba per namar ki lingba ki awareness ki jingkran ki jong ki markum ju ru ki la don ki stall hangtai ki la ban lekli na ki basong ki stall hangtai hagwai dei ko kom trekam jong ki banks but ki products jong ki banks ki ba per ki badon hapo banks te sagawairu ni klub lang ya kani ka program ka mandas ni hagabai dai bat kani ka jingpani ka showcase mo ba ong kitin parang ban showcase lani ban peni perthai ya kita ki mar ki mata ki ba ki self help groups ki penmi ha kani ka blok mata rasan te kamdai tangkawai kata ka SSG mala lani ka jinga kendulang jong ki SSG
Kani ka program kadai ka bang ngilai converge lang lani ngilai club lang bat kiwai ki programs ki ba pair ki bang ngala ong happy benta. Te ka objective lani ka thom tong ni ka program ro kadon sibun ki thom. Mo ka baning tong le kalong ba baro sikata ki self help group members Kim Juyo kalat bangin yo kendo ya kiwai ki self help group members na kiwai ki snong pat. Kadon tangga ke jing ya kendo hapo ki snong ki jongpi. But haba pi ya kendo pramaki ka ai bor ka ai mensim ya pi. Ba pinangla ban trei pha. Te nata kadao khot ep mentas ngi ba kandon kani ka jing ya kendo lang jong ki self help groups. Boro ki badon hakani motar Russian block Bapinia kendolang, bapinia yo ban kendo ya kiwai ki self groups na kiwai ki shlong pat. Bar hakadai ka ji kendo ke jong pi ni ko ai pi bapinia daya keli daya kran daya khana pendaya keli spangkar kom trekam jong kiwai ki self groups sha kiwai ki shlong ki ba per hakani ka block. Kalong kum kata ka baong tin pareng ka experience sharing semua bangin ya share ya kita kir kom trekam jong ki self help groups na kawai ke sinong sa kawai ke sinong kumta terter kanang ba ngin nang yo buit nang yo bor kumno bangin nang panklan ya kir kom trekam ki jongi te kumjuru kawai kalong ba balai khot ep mentasi hang ne kalong ba ngin ai man sim ni ko aban ai man sim ya ki kam ki ba ma phi ki self help groups phila ya trei menta nadu usnam arajar khat phra bangi sedang ikane program hang ne ka blok mota rasan Bat hadu menta arajar puai ni ko aban ai man sem ye ki kam ki bobon ki bapi kum ka ki self help groups ki view pila ya trei hala ki jong ki chinam bat sagoi kalong kumba pitep kani ka national rural livelihood mission kadai ka mission ka ba don ka thong mo ban Rat ding kong ya ta ka jingdop lane ka jing sa den ha ki shrong ki thao ki jongi te boro sikata mo pietrei hala ki jong ki shnam pisngau tang mo pi ya le sitom mania kon ya ta ka jingdop lane ka jing sa den ha ki shrong ki thao te menta ka si hang ni khot ya pi boro ki self help groups boro praspa khnai phunai tali ki self help groups ko don hangani ka blok motor rashan Bapinia wan hang ni ba ndai tang ki kato ni ki SSG ke badan ki silong ba per ndai boro khoi ki self help groups hapo block ni don banya kun ya gani ka jingdok lane ka jing sadin ha ki silong ki tha ki jongi tikani ka dai ka wei na kita ka thong jongi balai ni khot ya pi ha gani ka sngi ha gani ka program ka bumta sngi Nangka bandang roi view thama pi bangsara okay tolai mau yong view paryong pagba mai len view umli poi ai man se mi kini ki balayo award mai len view umli poi penroi lang view mau liba mau kan ba teli lang view penroi lang view
akan impor dengan ot yang merupakan dan plia kaneka SSG jom kamot harsan blok akan impor. Kini kisah mana tu Pak? Ada nak kenrut. Kenrut. Pot kibat ke om kenrut ngi. Sustenat tak dela. San kosi jo. Apa san kowe? Apa ni? Mana patahnya ini? Rumah ban penmi ban penkala soi kini ki mar ki bagi la ban yo hina ka mai mariang na kisnong ki jongi hi. Te kini ki SSG member la sedang ban persiang ya kini kakam. Lamerang blok luan no beji. Apa kau? Kikan di bro kiso kimet ya cine. Ki wan sa nomor bahang ni blok jongi te kini ka kidang ki SSG jongi kidang su sedang mo.